Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Haba phai sha kaje kop lekai football, jong kalampong Shillong Premier League 2018. Kaje lekai ke balalong hennen kasni ka apsau terek benai risau arja karpra kalalong hapdeng ka kanhon jong Shillong Lajong Football Club bat ka Rangdajied United Football Club. Hakani kaje kon hakani ka kanti ka balalong apo Madan JN Stadium Shillong. Kirangi lekai jong ka kanhon Shillong Lajong Football Club. Kila khamtam hakar ko milekai bat kani ka kanhon klala ban Pynliem no ye ka Rangdajied United Football Club da ar gol la kawai. Yaki gol na kabanta ka kanhon jong ka Shillong Lajong Football Club. Ya ka gol ka baning kong layo them daw Alan Lingdo haka minit ka ban rupnyo jong ka Kalamien. Lengba ka penalty bat ya ka gol ka baar pat layo them daw Kansai lang Kongsen haka minit ka ban rup khandai jong ka Kalamien. Kat ba ya ka sigol na kabanta ka kanhon jong ka Rangdajied United Football Club pan layo them daw Belton Lartang haka minit ka ban nyopsan jong ka Kalamien. Lengba ka ni ka jingjob haka ni ka sngi ka Shillong Lajong Football Club kalayo ban rong sundan sya ka je kon na kabanta ban yo ra ya ka nam lado haka ni ka lempong ka ban ha ban ya kon persya bat ka Langsning Football Club haka final haka tarek ka ban sa penpana hadien da ka Shillong Sports Association.